Kan ba ka pertei kanang roy naga we kasi siya ka we pat. Kumta ki priwa ka pertei ru kanang roy naga we kasi siya ka we pat. Kumta ki jingmut ji berkat. Kumta ka jinglong briu man briu ka kala naga we kasi siya ka we pat ka po. Telang ba ka ni ka video ha ka ni ka puar ka pamunta. Ni wenra update jong pi baro ki perlok. Ki bayu iya ka ne ka video ka ban snang ya pi ka ban hikaya pi. Kumna ba pin im hapo kali yung lasem jong pi ba man lagasi. Ke ha ka ne ka pertei don ki benta ki bakamen ba don ki benta ki susi. Ba don ki benta ki ba perkat. Ba don ki benta ki bangis nya kudlat. Te haman lagi long ying lasem ha pertei hi baro ko we. Kidon lagi jong ki jing e. Kidon lagi jong ki jing suk. Kabang kum ki briu ngia kendu haman lagasi. Dia hakane ke video ka bamenta. Ni wenra ya pi. Ya ka ban seng ka ban kentu ka ban pelu jumut iwe pa iwe baro. Dia hak pertei hi baro ka we. Habang yu ki don kilung ying ki barang sup. Ki ba ki men. Ki soba na kapor sa kapor. Ki don par kilung ying ki bajot ki bapra ka bayalam bakla na ka we kapor sa we par kasi. Dinginum keren spang ki we. Hendring hi kailang ya ka bapa bangin ya isya perang haka jing imba man laga si jongi kenang bangin long kiba job haka jing lenti jong ke jing kasem ha man la ki por de don ka ketin ka boong ba ban yo ya ka jing suk bar ka jing kemen om dei bawan na kaspa hande dei bawan na ka jing i lada nginang ban pen ya ka jing i ban ya burom mark liang iwe kata ka dei ka jing suk ke jing kemen jong ka ying kasem ke jongi mentoy ayu bangi donia kaspa ka pau mentoy ayu bangi biang lut na dong sedong lada kata ka jing i ka jing kemen kanom don hapo ka ying kasem lada ngi don kata ka jing i ka jing kemen kamper langi duk kamper langi kedu kamper langi long kum no ru henry suki pasuki kata kaspa ka pau jong ka pertei kan wanhi haying kasem jong abat jong pi ki don pat katu kene ki long ying ha pertei hi bar okawe ki don kilung ying ki bayakan at ki don kilung ying ki bapen nia iwe ki don pat kilung ying ki ba mi tang ka huriura lamba ka jingkwa burom bar ka jingkwa ya ki ki bom chot ka bor ka jingmut pat jing perkat teng ha ka jingkwa ya ki ki ba don saudong jongi ka wanra ya ki ka bapen bakla lamba ka ying kasem lamba ki para marjan lembah ki kun ki kiti kumta der padon pat ulok ne kalok ka babitar iwe bom hun ya ka ke baki ai hapling chongki ka don ga ketin ga bong wat pen ya jor ya ladi bat kiwe namar ka jim ka jonga bat jongpi ka don la ka jong ka banta ka bangi habnya kumta hapling ki bubun ki long ying long sem hakin nekisi don kilung ying ki bakamen don kilung ying ki bedap tangka huri hura Henry kine baro kawan lengba ka jing bom sinya nalade halade dangi kwa ban like na kita ki ki bas new ki baban ja haka jing i jongpi ale bersang ngilde ban seutu ban perkat ba shwa ba pingle ya ka haka jing jongpi lada pim nang ban perkat ba kum no ba pin krem kum no ba pin jibam kum no ba pin yai kum no ba pin wan to khmi ba kum no pin yai om kum ki bom start de kum ki basta de hakane ka video ka ba menta perlok ba ki ba page na ka por sa ka por ka ka video ka ba sneng ha pi lada pi ba ulok jong pi bitare pi ule kyare pi ule dom ni pi Henry bersang na ia ba pensutu na ka bor ka brit jongpi da ka bakren ya ka ketin ka ba jali ja da ka ketin ka besneng ya da ka ba hikai ka ba hikaya ki bakin seutu ba pi dei iba jongki da pi le bitar ya ubri ubala bitar ya pi kata kanang pen bitar susu ya ki kan mau ya kena ketin da pi le ka besniu percaya no Henry ka ketin ka ba pikiran
kalong sisa ka ba job la hang no ki briu ki ba persya ya pi ki ba persang ban jingai ya pi da kita ki briu ki ba persang ban kiar ne pi da pikran ye ki da kintin ka ba de ye ki da kim seu tu ya da kintin ba pikran pipin iya ki kamut kita ki briu kinom ikshu ya pi kum ta perlu ba ik ha kan ka video ka ba menta hendre ka sneng ye pi kan hika ye pi kum na ba pin ya ha ka jing im jong pi da kita ki briu ki ba nom ik ye pi da ki jingai na pi shaweru ka ju ka jing ik kumba kim ik ye pi ki weru kinlong kumta ya ki te kumta perlu ha kan ka por ka mamta da pinang ban ik ya ki weru kinang ban ik ye pi da kita ki briu ki ba kiar ye pi da ki le shaweru kita ki weru kin kiar ye ki kumta perlu da ngi le ka no ka ba ha ka jing im jungi ki we kin sutu la shai la sisi la menta ki nom sutu ya ka ek ba ba ile persya ki hende ka don ka por bakin mau sa ya pi shirta hang ni hasla pertai don pat ki priu ba pitar na ka por sa por ka ba pin inya ya ki we da ka ba ki le ka ba tip suda kan ne bunsin kan ni lambakla hapo kali ngusem don pat kilungi ngusem ki hab ban im kun swet na ka por sa ka por namar ule meka kine bunsin kishu ino ila ki kun ila ilok ila kalok te kila le chong lok na sawe te kumta bunsin kene ka saja haman lagi snong bat haman lagi jaka te ubriu ne ka briu ka bomhun ya uta ulok uba hiyo nangkong nela kile chong lok sawe ru ka juhi ka jinglong bakidon te haka bakut jong kai jingyal ti jongki kimat ya sibun kijing kijing kordit haka jing im jongki kumta perlu be haka ni kapor kane ka video ngi hikai ha pedeng jongpi to shimika kum ka khubor ka ban yalam ban pen thamai lama ki jing mut pat ki jing perkhat ki jongpi haka jing im ka ban sawan ka ban pin yo sayop diang haka jing im man la ka si ki jongpi te kapor ka balik haka jing im ki jongpi pio sibun ki jing sneng ki jing hikai dia kani kapor kaban sawan hakajing im jongpi mapin sedang bedim ki bajanai haman laki por bar haman laki benta kano kabapile hakajing im paman lakasi ki jongpi wat nom du jingkermen ya ka kabapi op tiang hakajing im ki jongpi lamba ki jisusi lamba ki jidenju ki baharukom jong ka perthai tolong pi ki ba start ki batam ya u maulnai om ya u mau baka perthai berka peteng kabanwan hakajing im jongpi kanlong ka basai bat ka bayai be compare lada ulok jongpi ujngai yapi tang bakan mau mapi pimde benle ya ka basniu lada pimle ka ka basniu ka perthai kan yo i bapide ki briu ke bahok ki batipsi ke ba im katkum ka mon ke jongble ulok lene kalok ki bom hun ya ka ka ba ki op diang ha ka ban kong ki ba phet no napi kita kinom yo ya ka jingsuk la no ru ha ka jing im ki jong ki ha ba kut jong ka jing im ki mat shibun ki jing e te kumta ha ka ni ka por ka bamta in hikai epi in sneng epi ya ka lanti ka ba ka ba pin sayo neng ne shakman thau ya kalunging ka pasuk bat ka kamen thau ya kalunging jongpi ka basuk ka bapale ka ba nomdon ka no ka ba wanra ya ka jing phet jingmut hapdeng silok tolong pi ki benang roi halakasi da ka ba yit da ka ba yasnia da ka ba scam ka jingmut bat ka jing perkhat da ka ba 3 minute bat da ka ba 3 ya ka ka ba ha ka jing im man la ka si ki jongpi knang ba kalunging lo sem ki jongpi kandang long baroi na kapor sa kapor bakadang long kaying kasem kabasuk kabasan kabat tibriu tiblay na kapor sa kapor de perlu bi ikhakan ni kapor kabamta lamba kine ki khana barke jingsneng kabang hikai happy kalong kanuksa kabangin im hakalanti kababa nang ne sakman kublay pi baro ya kapor kabakodor ya kabapila pe ya kane ka video dinyo katukane kisembo jing perkhat ke ban hikai pi ya kalawe ka bapernai nengne shakma ngai kitbok kriang ye pi
ya kalunging sem ka ba pidon nang ne shakmat pinyo ya kalunging long sem ka ba suk ka ba kamen iwe ya pi lang baro insa ya kendo ha ka next video ka ba insa pan mi